Parlok baro dagani ka district magistrate jong ka Riboy district nongpo lengba ka section 144 CRPC kalapan bana baya ka snong nong dingan lapan ngat kum ka containment zone nadu ka arpu khandai tarik u April R1000 arpuway hadu ka shitarik u banai basan R1000 arpuway namar bala test bala lab badan na peneng kinong snong ki balong covid positive kumta lamanai kinong snong kane ka snong ban mi shabar hendrei kri ban shong halayeng bat yaki briu banabar ban lecha kane ka snong ha ka ju kapor lakan tui ki pai ka te ka jaka ban bot perking yaki kendan kum ka badeng ki mas ajing ajingai ka ban riu phut bat thet ti bun pun sien bat ban le khoi ha ka ju kapor ka district magistrate kalabatha ya baro ki bralek Shaka boating festival Hanong Mahir Lake Wood Island men ha ka khat nyo tarik ubnai basaw R1000 arpuway bakin isolate bat shong home quarantine yaladesh posngi namar balalap ba katto kaningut na ki bralet cha kate ka festival ki don ya kane ka jingpang hapdeng jong kane ka por shong setkut lada pisngu don jingthot ha ka met kum ka jingshit to jet ni jarho phone mar ha u number not lie hendriu lie pra r lie not r pra lane iwe not nyo lane pra nyo khandai nyo san r not sao khandai kublei shibun